Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Dia subhai pi baro syakimat kimat mentah ke janmiat sengiyo pemtia ka arp sauterik JYLLIEW arhajar arpun rio. Ini sedang dakimat KHUBOR na ke JYLLA. Menteri Rambak ke JYLLA Konrad K. Sangmau la syong JYLLA bat ki sipai Indian Army bat ki officer ke NHIDCL PWD bat ki Bor District ban perkat daki no ki lat gelenti ki ba ke sorkar ka hab ban shim na ke bentaban weng ya ke jingdheng kali hagithain rilbong anjali haduk barik point ka JYLLA kadai ban penhe ya ke surok ban penbha ya ki lat rung bat ki lat ni ki kali ban penjanai ya ke rukam penyait kali bat ban tei ya ke jing tei ki ban ne syirta bat ki balak ban weng ya ke jing dheng kali hagini ki benta bat ke sorkar ke kuat ban pendep ya kene haswa jong ke national games. Usembut Menteri Rambak ke JYLLA ba seniau halang dhar ulaong ba ke sorkar JYLLA kan saya keren janai bah bat ke sorkar pedeng ban bu penrit no ya ke jinghe ke jaka na ke benta ban I license ni ki try pardo yang ban ulaong ba kani ke dei ke jingdawa ke balak hamslam na ki nong syong shnong. Usembut Menteri Rambak ke JYLLA bopek ke tena transport uba seniau halang dhar ulaong ba ke sorkar kala penkrek ban pendep no ya ke vehicle scrappage policy 2025 bat ke donjing mu ban pentrekam no shwa ban kut uniusna. Usembut Menteri Rambak ke JYLLA ba seniau halang dhar ula pentip ba ke sorkar kan I license no hapo artayo ya ki arsyaka ki bakwa ban kamai bat shwa ya kane kan sadon shwa ke JYLLA. Bas neo halang ula pentip bag sorkar kan I license syakitu baro ki ba penbiang ya ki kot ki selajong ki bad ya mentau la ong ba la hukum ya ki officer ketena transport bagi dei ban kendang ya gitu ki asyaka ki ba kamai BI. Secretary jongga Seng Congress na East Khasi Hills District Congress Committee. Ubadairu President jongga Mauplang Block Congress Committee uba George Clarence Sun. Ula resign no ya ke jinglong dekot na ke Seng Congress. Uba George berdairu kertong MDC ke Seng Congress na Mauplang Dengyei constituency. Ula ong ba ula resign no na ke Seng Congress na ke daw shimet jong u bat ula ai kuplay ke party Congress ke bala syani ahu barok syakata da ke ba penkamti ya ki kam beper. Ukertong ke National People's Party uban yakun ya ke election MP Lok Sabha Shteng Semoy na Shillong Parliamentary Constituency Dr. DRL Nonglai. Ha ke JYLLA yalap election ha mau kerwat. Ulaya ro ya ki pai nong syong snong jong ke thain mau kerwat da ke baong ba ki dei ki maram ki bayar ke jingmut bat ki bakrau ha ka perkhat perdain bat ki donru KYLLENG ki benta jong ke rikasi. Ke State Bank of India Nongpo branch kalau pelong ia ke SBI Smart Agri Customer Meet ha Risai Conference Hall Nongpo. Kani ke dei ke weina ki jingya kenduk lang nadu ki nongrep ki nong seng kam lejong ki officer sorkar batru ki he ke State Bank of India bania keren halor ki lat ki lenti bandang kentiu ya ki nongrep lengba ki kamrep kamriang ki badai kat kum kejuk ke pemerintah. Ketenat Gastrointestinal and Thoracic Oncology jongka Manipal Hospital EMB Kolkata kalakot ya barok kinong pathai KHUBOR ha Shillong Press Club ban ai ya ke free cancer and cardiac consultation bat kajing pencai pai ba halor kajing pam bampong ban kajing pang uklong snam. Layok ru ya ka jing ai jing hikai halor ka cardiopulmonary resuscitation lani ka CPR ka balong ka jing yarap ha ka por badan jingma ha ka jing pang klong snam khnang bakan long ka jing hikai pai ba kumno ban pentiet biang yo klong snam khnang ba unla ban kenjat snam syakli bat syabarok ka wei kemet da ka ba pendon kam tang da ka bormet jong brio. Ka Education Cell jongka Khasi Students Union kalapan snow Syau Director of School Education and Literacy ya ka jing ek ba kinong hikai bat ki hna school ki kendo nagadaw ka jing penkelai ya ka routine shiteng snem jongki kena class 6 hado class 8 na ka bentang subject social science na ka arpulai tarik syaka arpukandai tarik JYLLIEW bat na ka arpukandai tarik bat syaka life ho tarik.
Kinong yalam ka KSU kila ong baka ni gajing le om tang baka penkulmar jengmut ya ki kenaan rei ka ktaru ya ka plapisa jong kinong penyak school. Kajing kenrei jong drop kala penkelatu ya ki bebun ki balangop bat kerni hau niu jingdi basniu. Kila syate merau hau drop. Kila le ya ki jaj paki jaj ki kam kumno baki niok pisa bantiet drop. Mentah kinong di drop kila penon kam sadaka but temai jong ki. Bat kata kadai ke balai lum donation naman lagi yeng beriu haga kerteng jong ke jakari konswet. Angut ki samla ki bawanda ke skuti banlum donation na ki babungut ki beriu haga kerteng jong ke Bombay Teenage Challenge na ke benta ke jakari konswet ke Northeast Orphanage Home Maulai Moro. Kinong de madan ki baju syong de jhur dok kha kumta ter hagi benta jong ke jail road. Kila penpau ke jing persyak ya ke jing temu ke sorkar ban penken riak no ya ki sepolo ha ke jaka ba ke sorkar kala sna kerpang na ke benta jong ki. Kidon kumba prapongut kinong de madan ki basyong de jing de hang ne bat tang lai pu prangut na pedeng jong ki bayo ya ke license la ne ke COV. Kawai ke jaka babu ya transformer ha mau kerwat kala lang bat kani ka abjing maru ya ki pai ba nong syong snong kham tam ya ki khlung khna ki ba yai ba yeng na jan jong uni transformer kaseng sama jong snong mau kurwat ha ka jing yalam u president ba kit bor sing lengdo kala pen pau ka jing sngo diau da ka ba kentu ya ketenat boarding ba ka dei ban le mardor ya uni transformer bat kam dei ban up hadu ba kan da ja ka jing ja ka basungsi. Kipulit kila yo kem ya arngut kinong tuk badia ka tuk ke begitu na perdiwa ka snong ke badon hakaput jong ka India bat Bangladesh. Kini ke arngut ki belasyak kem kidai ki belatip kerteng kum u ai ban rai tariang bana ka snong nong temai bat upius talang bana ka snong perdiwa. Katuk ke begitu kadai ke ba lalong try da babul hajong bana Shillong bat kinong tu gitmu bat penyak yo se Bangladesh nrei ki pulit kila yo kem no yaki. Kawai ke skuti ke badon yo registration number ML not san Q not lai iwehnya. Kala tenra ya ka kenrok surak lani ka divider jong ke surak 4 lane halaimer upper Shillong. Kadau kadai jing penher state sebab palat ya ke bau nongnya umla bentek la kamsyu. Nongnya ulaman saujur nag benta jong ka kli bat ka kejat bala penkit no eu sya civil hospital Shillong. Kinong kit kam jong ka sengkur Carson Teo central body bat mairang unit harangkat ke jing senran lang jong sardar bat u secretary ke snong mau phap khwa lem bat u khpa bat u mentrai ke samla Pernailin Carson Teo kila lej ban yakendo yo superintendent of police ka Eastern West Khasi Hills district ban bod din halor ka kies jong ka jing sya peniap ka samla Pernailin Carson Teo halau jong samla ka balaja ka laipo tarik JYLLIEW Arhajar Arpsan. General Secretary Sengkur Carson Teo Central Body ba Alphon Birth Carson Teo ulaya tu baki bor pulit kila dep ban le lut ya baro gijing don kam ban charge sheet ya ubriu bale ya kene ka kam sniu bat menta kene ka kes kadang don hakut. Mentanya pe ya ki mat KHUBOR na KYLLENG kari. Kinong yalam jangka kenhon India Bloc kentup ya ka Congress bat ka RJD kila keno yau menteri rangba ka Madhya Pradesh Mohan Yadav halor ka saskular jaka ka baydai bat ka yeng ka sem jong u ha ujain kat ba ka Bharatiya Janata Party ka kentat ya kita kijing keno baki dei ki bomdon nong rem bat ki badon jing temu sya ka sanghima sima. Haga jing pelaj paj ba ya ka film Tharman jong u Rajnikan ula ong baki nong kentok kinom sngo tanat ya pi wat lada pilek bha kat no ru nrei kito ki pekerjaan kin yai ne shirta kani ke jing kren kala penmi ya ke jing kentok nalor ke jing ya tai ki ba lapen khore ya ka san PYRTHEI hat Tamil Nadu ka kanhon ka ba yai ne bat ka Mamta Banerjee bat u Abhishek Banerjee kala syak weng no na ka Business Advisory Committee ke ba Donbor jongka West Bengal Assembly ha ka ba baro ki seat jongka Trinamool Congress kin lech syak ka kenhon u Rita Brata Banerjee unong yalam kaliang persyak.
Menteri Rangba ke Telangana Revnath Reddy ulamaham yakin nong yalam ke seng Kongres ba le da ke bateng halor ke jingken sting jongki ya ka kam ban penthamai ya ka thup jongki nong tap vote da ka ba tha yaki ban penjur ya ka jing pen sung thu pai ba ban khanglat ya ka jing pendam yaki kerteng nong tap vote ba dai hok shisha haswa ban wan jurip ka Election Commission of India ha ka JYLLA barok kuwe. Menteri Rangba ke Assam, Hemanta Biswa Sharma, ulapan benar bala sedang ya ke jingtrei jong ke surak Shillong Silchar High Speed Corridor ke ba arpu hajar praspa riu pusau klor tingka bat ke bajengai shispa riu point pra kilometer ke balong shibenta jong ke surak ba ke ba kamhe ke batmu ban penduna ya ke porlet jinglet KYLLENG ke thain syatei lamingi ban penkiu ya ki kam jengok kai PYRTHEI ban penpoi marbam na kawai ke jaka syakawai pat bat ban roy ka khai pateng. Katanat Ministry of Statistics kala penmi ya ke jingto ban pan jingmut halor karukom ke bayadai bat ka United Nations ban keng ya ke jingshong dor udoyong badon haka India. Kajing temu jong kani kalong ban kersyan bat penek ya kerukom yadi ya thiet ya ki marpok khendau ka ba kta ki jing khen jing dia jong kari bat kajing temu ban yok khajna hakalawe. KHUBOR pahara ke layok ban kurup no ya sautli ki suloi bhamar ki tiar pathai ki uniform jong ki nakshal bat ki wei ki tiar nagajaka bret nyut buri jong ki nakshal haklau amatola jong ke district kanker hakapor baki pulet bat ki BSF ki dang khenralang kabalak ta shibun ya ki kaiklau nakshalite bat ki rukom trekam jongka. Next ni ka Kashari Calcutta High Court kala kentat ya ka jingkerpat jong Abhishek Banerjee MP ka Trinamool Congress ban bishar kerki halor ka jingkerpat jong ban lech syabari ban syak sumari ya kikman da ka barai ba on bishar bet ya ka katkum bala bu sni watla ka ying bishar kala bu ya ki jingkhang lat halor ka jingleit jong syabari ka baidei bat ka jingsoi MLA ka badang don hapo ka jingtokit. Mentangnya pai syakimat KHUBOR na KYLLENG kiri ke PYRTHEI. Presiden kari United States, Donald Trump. Ulakam baka Iran kala menjur ban penmi satya ya kitiar yale tma nuklear hapo ka jingete yasuk ke badan yau maumer ka penkut no ya ki jingyakan at ha Strait of Hormuz. Hagajo kepor ulaong bagi sipai bat ka bor nuklear jong ka Tehran kala telot bha bat ka yok ka kot jong ka kala syak punjulor. Secretary of State ka United States Marco Rubio ulaong baka Washington kadang ya trailang bat ki parlok jong ka Gulf na kabenta ban penyak syakmat ya ki lat ki lenti ban yasuk bat ka Iran. Ula banjur baka Tehran kadai ban burom ya ki jingkular jongka bat baki jingye kren gidang don ha ka benta ka bas sedang bat ba onom dai ban khang ya ka Strait of Hormuz. Ka sorkar jong Donald Trump kala pengat syu ya ki jing penjari betmai ya ki prateli ki snap trekam jong ka Cuba ki bayadai bat ka kenun jipai ka Geisa ki kam ti mar pokndo bat ka shonar bat uwei udkot bahiyeng jong Castro da ka batmu ban penduna ya ke jing yo nong sya ka sorkar Cuba bat ban penjur ya ke jing ha kaliang ka yo ka kot ha Havana. Kari Cuba pat kala penrem jur ya ki jing penjari kendon batmai jong ke US balale da ka sorkar jong Trump halor ki prateli ki snap trekam jong ke Cuba da ka pakeno yo Secretary of State Marco Rubio ba persyang ban penjulor syu ya ka yo ka kot jong ke Cuba bat ban pensertok ya ki nong Cuba. Kador barba jong ka United Nations kala shim ya ka rai sign PYRTHEI da ka bapen skambiang ya ka jingkular jong ka ban pendu jajno ya ka jingpang AIDS kum ka jingma ya ka kot ka khia jong ka pat ba hadu usnem hajar laipo watla kala du ya ki thong jong ka HIV hausnem hajar arpusan.
Hagajuk KHUBOR kala penpau ba ka jingyap jong kibriu ki biyok kempang AIDS kalahir 90%, bat kinong yok pang HIV bertemai kalahir 90%, nadu usnem arajar sipo. Ka India kala kentok ya ke Pakistan ha ka United Nations namar ka penlong politik ya ke JYLLA jong ka Security Council da ka basaimadan ya ka mat Kashmir. Kala banjur biang baka Jammu and Kashmir kadai ke kampok yeng bat kala dawa ban bishar benia ya ke jingpen kambor barim jong ka United Nations Security Council bat ki kendon penyesuk hapo ka UN80. Unong yakhi ka Balochistan Uttarakhand ula kentu yo President jong ka United States u Donald Trump ba unle hadin ba u mehrang balok unong yalam jongka balok yoh jeti komiti un syarai penrem ban set patok Xi Jinping ha Pakistan kat baki seng bhalang ke bayadai ka hok long briu mon briu kila penrem ya kani karai baka long ke bomsong nia bat kadai ke badon jingmut ha kasan himasima. Unong yalam ka seng sensyar jong South Korea u jung chung rei ula no kam haswa ka jingelang ba jong ka Democratic Party ka ban salong ha ka khanyu tarik unai lor. Lakmi ba kane ka sinjam ka longkum ka jingpen kre na ka benta ban yakun biang ya ka election. Ha ka ba unong ai but ka seng u Han Byung-do un shimti ya ka kam kum u he ba sipor. Kakenhun ki sipai Nigeria kala pelak im omdunaya sauhunyungut kinong syarabor bonaki gide ki kintei bat ki kena naki leno Islamic State West Africa Province laneka ISWAP ha ka jingkhenra ha ka JYLLA Borno kani kalong ka wain ka jingpen jur jong sipai banter bat nyon teng persya yaki ketem leno ha ka jong ka Lake Chad. Katanat pek mariang jong ke Japan kala maham bakan don ke jing tua kendo bat ke jing slai kabala ban bu jing mai ke jing im jong ki brio kat bau slap u bejur ulalen shop ya ka Kyushu ha ka ba la antat ba on kot hado arspa sanpo millimeter kat bagi eryong erngit naspang syati jong kari kin la ban pensniu shushu ya ke jinglong jingman jong ke sun peneng itu kilong kimat KHUBOR.